post ba lait mynta ka long ha West Jaintia Hills District. Ki kyrteng jong ki post ki long kumne: Assistant Lecturers, Laboratory Assistant, Lower Division Assistant bad ka peon. Bad ka last date ban submit ïa ki application ka long 13 tarik May 2022. Ka post ba nyngkong, Assistant Lecturer. Number of post ki don 16 tylli. English ar tylli, Khasi ar tylli, Political Science ar tylli, Education ar tylli, History ar tylli, Economics ar tylli, Physics kawei, Chemistry kawei, Mathematics kawei bad ka Biology kawei. Ka jingïoh ka long 15,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long phim dei ban duna ïa ka second class ha ka post graduate degree. Ka post ba ar ka dei Laboratory Assistant. Ki number of post ki long lai tylli. Biology kawei, Chemistry kawei, Physics kawei. Ka jingïoh ka long 10,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long phim dei ban duna ïa ka 45% ha ka class 12 science. Ka post ba lai ka dei Lower Division Assistant. Number of post ka long ar tylli. Ka jingïoh ka long 10,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long class 10 pass bad phi dei ban don ïa ka certificate ha ka computer. Ka post ba saw ka dei peon. Number of post ka dei ar tylli. Ka jingïoh ka long 9,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long phim dei ban duna ïa ka class 6 pass. Ka rta ka long phi dei ban don hapdeng ka 18 snem haduh 32 snem. 5 snem ki relax ïa ki ST lane ki SC candidates. Kumno ban apply? Ki candidate ki dei ban submit ïa ki application jong ki sha ka office jong District School Education Officer, West Jaintia Hills District, Jowai, ha lane shuwa ka 13 tarik u May 2022. Ba la kyrpad ïa ki nong apply ba kin ïathoh ïa u phone number ha ka application form jong ki. Khublei shibun.